u Constantinos Karatsas jong Greece ulakla long rangïalehkai ba khynnah tam ban pen khi jar ha ka limpungïalehkai jong UEFA Nations League da ka ba yo ban thep shigol ha ka jingi kon persha ka Scotland ha ka ne ka singu blay ka flight ring ha Hampden Park Glasgow Scotland uni rangïalehkai badang khanyo sinam ula pen I ya ka jing tebet jong u kom rangïalehkai badang khi bat badan ka jingkerman ha ki limpungïalehkai ba he ha ka perthei da ka te ka rukamïalehkai ba thep gul ha ka siu blay la plong ru ya ka perthei ban ithu lun ya u kom rangïalehkai ba kensai ba ka te ka ri ka sei ya ka ni ka gul ka ba pelong ya uni rangïalehkai paunam u karatsas ula yo ban thep ha ka minute ka ba sau pu ar jong ka class stem ka gul ka ba pelong artat ya u kom rangïalehkai ba khynnah tam nakari ban thep gul ha ki limpungïalehkai ki ba he kani ka gul ba u yo ban them suk ka deiru persha yu rang up gul ba kensai u Great Garden Mare yo them ya ka te ka gul uni usamla ula do ka jersey but late sha ka jaka shong jong ki nong kershan ka Greece ban ya le ka men lang bat ki Kendiat minin hadin kani gibor penya jong ka UEFA ru kilapan pau lang ya ka jingero da ka babu ya ka dur jong u ringkat ka jingtho Constantinos Karatsas ken mau ya kani ka kerteng ha kani ka singi ka Greece kala job the ligul la ka way aggregate but pelong ya karu kum ka way na ki kenhun ki baklan ha ka limpungïalehkai jong ka doba Europe menta ka kenti kata hadin ka jingjam ka badan buram ka ba ka ri ka mat ya ka nam ladu jong ka doba hausnam arhajar sa